lah ban ïa mih madan u Karim Benzema ha kane ka final ha kaba ka France kan ïaleh pyrshah ïa ka Argentina. Ngi sngewthuh ba ka France kan long kaba khlaiñ. Namar u Karim Benzema u long uwei u player ba paw jong ka France mynta. Bad sngewsih ba u Karim Benzema ha kane ka World Cup u khlem ïoh mih madan wat tang shisien ruh. Baroh ki jingïalehkai jong ka France kiba la dep namar ba u don hapdeng ka jingshitom. Te ïoh lehse ba ha kane ka final u lah ban ïoh mih madan. Namar kum ki khubor kiba ngi ïohi ba u la don ha ka training bad ka national team jong u. Te ngi sngewthuh ba ka France kan long kaba khlaiñ ban ïaleh pyrshah ïa ka Argentina. Te paralok, tang katne ha kane ka video. Sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad share ïa kane ka video bad like ruh. Te tang kumta hi, khublei shibun.